ka khubor ka bala penmi ya ka jingkeli hapdeng kino kersan jong ka Atletico Madrid bat ka Argentina. Ha ka ba we unong ilekai uba ponam jong ka Argentina katau Julian Alvarez. Ubalano seniang sibun na kabenta ka football ha kini kisnem. Julian Alvarez ulaong ba usngo ba ula syale ben bat ula syaino bat la penleno daki bru ki baton benta ha ka Atletico Madrid kan thop yo kil marin padu coach Cholo Simon kane ka cingkran kala penmi bun ki cingkeli ka ka balaja balai Julian Alvarez ula basngo kumni hato ka cingadai pedang player bat ka Atletico Madrid kadon ka cing kendiat ngine page sapang Julian Alvarez hi ude unong lekai na Argentina ubala peni kasap ka bakrau bha ha ka football ude forward ubala banyele habon ki benta juga atang om tang baula banyele persya ki defender ndre ularu banyara pan thau ki chance pan press ki player jong kaliang persya bat ban trisitom na ka benta ka team ka jinya linti ju ha ka football kala penlong yu banyo ka burom ka bakrau ulayo bentaro ha ka kanhun Argentina bat ulai lekai pedeng kinong lekai ki bakrau tam ha ka perthei kumta habau player uba kum Julian Alvarez wan syaka klub ka bakrau kum ka Atletico Madrid ki jingkermen jo kino kersan ki longro ki bakrau bha kino kersan ki kmilinti ba unyo ban tep kol sibun panyara pe ka tim banyo krisol ki babha bat banlong we ni kinong lekai uba kung santam ha ka kanhun henrei ka football kam julong bet kat kum ke jingkermen don bun ki balak ban kata ya ka cingadai hapreng player pat ka klom Cholo Simon ude coach ubadon kanam ka bakrau ha ka football ula don benta bat ka Atletico Madrid la pun telikisnem bat ula penlong nya ka klub panlong ka we ne ki kanhun ki bapau bha ha Europe karukom coaching jong Simon kalong ka badon disiplin bha ukme bhai ki tactical system ka defensive organization ka jinge trelang joki player bat ka jing tresitom jong baro kinong ilekai na ka bentau coach kum Simon om dai tang uwe kerteng jong player uba kongsan ndre u hapan perkhat ka tim baro ka we ndre hang nehi ka jing kren ka stang banlong ka bakham kelain Julian Alvarez pat ude player uba kwa banyo ka benta ka bakongsan ha ka attacks komunong ilekai uba don kasam ukwa banyelekai banyo ka chance bat ban pen iya ka ka ba ula ban le hamadan lada ka jingmod jong player bat ka tactical jong coach kemya hab kalaro ban me ka jinga sotho bakla ka penlong ro yo player bat sngo ba om syania pura ha Julian Alvarez ulapan pauro ba sngo ba ula syale benya hau bri ba usyania ula le da karukom ka ba uklem kmelenti Susu ulapan pau baki rai jong ki bru ki badon benta ka klub kim long kat kum ka ba kmilinti ukil maren ude bru badon benta ka ba kongsan bha ha ka chialenti jong ka Atletico Madrid kumu we na kinong penia jo ka klub ki rai ki bede bat ka management ka strategi bat ki we ki benta jo ka klub kila ban ketaro ye kinong ilekai ha badon ka keren syapang player ubakrau kumu Julian Alvarez kacing ada player bat ka management kalong ka bakungsan bha player ukwa ban sngo ba ka klub ka syania ka klub pat ka pan perkhat ya ka ka bahatam na ka benta ka tim paro ka we hang ne kala ban miru ka cingkeli ka bakrau hatu Julian Alvarez usngo ka management jong ka Atletico Madrid kam ay ka cingkersan ka babiang lane hatu don kirai ki bla sim de ka klub ki ba player sngo tenan ka ka bangila ban ong kalong ba kana ka cingkeno kalapan me sibun ki cingkeli bat kinong kersan ki kuak pantip ka ka baja hapo ka klom ha ka football ka cingade pedang coach badu player kalaban pen kelas sibun ki coach ude ubri ubasyem mi kirai madan mano ban stang mano ban songben kumno ban yelekai bat kumno ban pen kelai ka tactical system player pat ukwa ban yo ka cingkersan bat ka cingej no coach habau player uyo ya kata ka cingej kala ban penlong yu ban yelekai da ka cing soskam hendai la usngo ba yo ka benta ka ba kmilinti kala ban me ka cing sodo cingkermen kane kamut bet ba coach usuan yo player don kipor bakarai jong coach kalong tang namar ka taktik ka forms jong player ka cinglong jong ka cilekai lane namar ba coach ukwa ban penun kami ki we pat kinong ilekai